Shubor nakaslem jong unongsan hima. Deputy Commissioner ka East Garo Hills Uswab Nil Tembe ula kelalong unong hikai bat unong aibor yaki samla kathan ki bakwa banyakhun yaki examen bapher hakasngi ublay utembe ulas dang yakane ka jing aijing hikai hakabada ki spangut ki samla ki lawan banyashim banta utembe uday u IAS na ka Assam Meghalaya kada jong usnem arhajar khatsan bat udairu ubala pendep ya ka bitek na IIT Kharagpur. Ya kani ka jing ai jing hikai, kabalalong nadu kapor saw baje janmien, hadu unri baje janmien. Lapan long haka multi-purpose hall, kabadan haka shlem tray kam jong UDC. Ka jing tmu jong UDC kalong ban ai jing hikai ye ki samla, ki bakwa ban yakhon ye ki examen UPSC, MPSC bat ki weipan. Kani ka jing ai jing hikai kan long man nakasngi ublay kum shibanta ban pen klan ya ka jing pen kre jong ki samla na ka banta kini ki examen